ka Hill Farmers Union HFU kawai nagi kinhon ka bapet ya ka baha kamiat kinong rap ka jela ha kani ka kenti kala kaniar ya kilat ai jing rap sah ka kampuli puthi da ka bapenchna ya ka yeng building ka badan artli ki kamera class shakawai ka school shimet ka balong try da ka kong Vicky pede ka badan hasnang lom parien kendau sori boy district bat ka bala tip kum ka Sunrise Adventist Secondary School. Ye kani ka yeng building latai ha ka jinglot ka balakot khandai lak ai lingba ka jingno asnyang ka Hill Farmers Union but ka World View Impact India. Layok ban pli pat ba no ikani ka yeng building ha ka artrek jemmang arja arpsan dau MP ka Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky AJ Singkon haringkat ka jinga don lang u MDC ka Mauhati uba kenjo rangtong u MDC ka Umroy uba Isnay Hing u President ka Hill Farmers Union uba Commander Sang Pliang u General Secretary uba Alphon Bert Carson Teo ka kong ibarap hun shisha bla ka badai ka Managing Director ka World View Impact ki nong hikai ki khana school bat ki nong shong shnong ka than kendo so. Haba ajing kerana kani ka jingalang na kaliang u Dr. Ricky AJ Singkon ulaong ba kapuli puthi kadai ka ikhtiar bat khalam kapuli puthi bon sien ki pajba kisha ban ben. Nalor kata ulaong ru bakani ka jujiaru ha ka jingsha ban ben ki brio ki basyong basa ha kaput tang namar bakim don ka jingnang jingstan. Kapuli puthi kalong kawai na ki ikhtiar ka badong kam yaman uwai kawai ka brio. Lagi basyong asol na nang tendang. Kalong sisha ki ikhtiar ka bor kamangila ya kaban pendon kam haman lagi khlemat jong gajing ka jongi kombala kren nekini ki bala kren shakmat ngidon kam ya kajing nang jing star haka rep karyang ngidon kam ya kajing nang jing star haka kam nyak kali kombala don boong ngidon kam ya kajing nang jing star haki banta hi ba pher jong gajing ka jongi but ngidon haka bakum kanigaya kapor kaba krab ka jing nang jing sta kalong ka ba tan bat bonsin haga jing tuna jong ka jing nang jing sta laju nyon ben laju ban ben ye ki babut bat ye ka bukum kita ngi jusham kham tam hagi khaput jong ka ni ka jala ka bi ka jongi hai jing ya nanti jongai badang khyat tanai ne khyat snap bangayok pan let pan rong shiki kaput ke jongi nadop daga sen ko sokya aga bangai I shisha bai kita ki basong ki kaput ke bakit balong shisha kom ki denk per aga ki shisha ya ga ni kari ga bakit ke jongi ka basosi kalong bakit dei papru kita ki basha ben ki basha nyon ben haki babun ki benta bat na so ka ni kapor pan pau ka jing snow ka bakraw ya ka Hill Farmers Union ka World View Impact but baro kiberon benta ban shim ya kane ka senja ha ka be dei ban kantiu ya ka puli puthi shaki than khaput khobe shibon se sen Hill Farmers Union ya kane ka jingkit ka bakhya ka bi don but na next come ba lengba kini ki atli ki kamra school rangkat bat kini ki bladong lepa nangai kan long ga jingkar khu ya ki khna ki basyong basa shagiri ki than kaput ki ba bon ki ki hi khon jong ki nong rak kum bangi tip aga jala ga jongi phapoi na ki shispa kyong ki ki nong rap rai to sonsi pablo kalom dei kini ki ba lasha ben ha ki babun ki banta rai sokben bagidan hangni pan sakhi bat pan yachu epi ba phim long marwai ki don hi play ju eno uthau ki lan khrati o play ki da o bo ye ka jing get khri ha ki kat to kat ne ban lei ai na banta chongphi bat session na so long ang mo you play no like Hill Farmers Union but ka World View Impact but paro ki bedon banta akaban sakhi yagni ki atli ki kamra jong kani ka school but sakawai pat kamat kwa man kren kani ka por kalong habangai I yagni ka wai pat ka jing tho ka bong ngede ki khon jong in nongra ngeru ki thrang pat yong long ki doctor ki engineer IAS IPS IFS pat ki wai de manu ban yarap hebi
na don iwe ban ong hante ban katho na snow hante la di ban ong ru ba itang ban long kinongrap ki basta kinongrap ki bashampang nomor kum ong lada bon tagi doktor ki engineer ki IFS manu ban sahabat ya ka kpo ke jongi mong lada kran kinongrap kai ka bagi don kam hagari ke jongi itepru bagani ka ri ke jongi wat apro koi ni shispa kidai ki ba MSK ya karap karyang ngem dai ban klat wi ke ka shisha bagadai rupat kajala kaba kalyang jong kajing singa nya kalyang jong kabam kadi iron sagi banta ki bashat raido iron sagi banta ki bashat raido kalong ka ekai ka bapanmo bon ki bat ki namrap hagani kajala ke jongi kajing kli bat kalong kumno pat indon kajing singa hagalyang kabam kadi tete na bar kadi kadao idon kam yekin namrap ki baron ru kajing start kajing shampang bat na nagalang kadonga ngaju tentu namara hag pon akan mau ngai kai pon gehu aga kelas ka bani kong ngaju kali kai ka kamram kai mut ka kam ka jom ke me ki kpa ki jom phi te bat haba pai shak di khna ki me ki kpa jom ki ki nong rap te ngaju kali ki ngong phi kwa bonong nong rap pon kim ju kwa namar ki I ya ka jing ka ba ki me ki kpa ki jong ki yasham bat hadin melatrut ka mau kadin lami sha igasni sha igan kriat sha igaslap rai ha bakot ki longkum ju shikum ju agada gi ju ong no ni ki nangrap kata nang sergap kalong ka ikai ka sosi haba phai pat shiki wai pat ki jaka ki nangrap ki wai ni ki berus pa te boleh kalong kumta ka ka jala ka jongi te bat na ju kentui te ki khna mong rengkap pagkading nang jing start kapag hi don long kiba mau kiba don kata kajing so salon ban net yang shalashnom ban shem yumok hill ban shem ya kino gitiar kapag kikime kipa kijong pi kiba don kam pikai kiba sosi kalong bangi am hagin kiski kipor kapag ibon sing epek tangi kiwe ni ko panlong lang kom kiwe rekan mau habagi som hangni habagi pek ni phai sakadyang sakamon sakmat sadir ngem dong ni wei ru na pleng jongi kibaran kacu kadur ni phe ni wei pakata kalong kai ka jing phang ka bo pre ru tha bat kum bangi don kadur kadar ka bo phe ni wei pakan mau ru yangi bagi don kasap katalen ka bo phe ni wei but lehlo juga di na khot kentu yakini ki khna kom ki khna skol dai tangi ki wat yang ngiru teng ki bla het asan ka ba wat ki bla het asan ru gidang pek ki wei ba kwa ban long kum kitai ban yok kum kitai nangi klat ba uble no pu ila ka jong ka benta jong I wei bat ka badon kam pat kalong bangin so sarong yakai ka bangin ngidong ngin so sarong bat ka kam ka mangitre lagalong ka kam kum kinong rap hindi man so sarong pade mangi kinong basa kinong pendap ya kinong so de mangi kinong kita ke ba panyo ya kita ki bamdeng pat kinong rap ya ka jing don kam ka man la kasli haga paye ka jing dawa jong ka kupo hindi man so sarong langi de tangki mau ki banyak kali Nangini ban susarong na ginitang kinong kibasyong dukan. Gini ban susarong ginong tang kinong kitnong hayaw. Gini ban susarong hay no inoy kam bagitray. Lanang itray ya katakan kam. Dagan nongrem jong kahok pan kajing shisha. Dagan nongrem jong kajing kitkri. Namar pre lampu ini lain jong benta. Kabadon kam kalong hay no inoy benta. Bagitray. Tongin tray dagan jing kemen. Ngin tray daga jing kitkri ngin tray hok ngin le hok wat dai kani ka bang snow banong kalong ka don kam bat kham tam abang phai sikani kari ka bagi ka jongi ni tip ru kalong kari ka boleh lakat ku ni song halo ka spa ka ba sosi pat kalong ni long ka jala ru ka wini ki jala ki ba dukta hagari India ni haban bu ini ka jingkali
Belai binglong kami. Anong ipikaway ni kita ba dausan kalong. Ba ha kinung kikaw ka bagingitray. Kabasno si kalong. Bagi sutray tang deplukom. Ngitray tang namar bahapan tray. Katagrukom perkhat. Kabaghapan pagkalah. Pej bahagi Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya Kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon Kashab plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.